khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Youth Council ha ka Sngi Palei ka 17 tarik u Naitung 2025, kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap ba 190 jong u Syiem Tirot Sing, u Syiem ka Hima Nongkhlaw, ka la plie ïa u motdur ba shi rynïeng jong u Tirot Sing ha Laitartet, Eastern West Khasi Hills District. Ïa u motdur ba shi rynïeng jong u Syiem Tirot Sing la plie da u Syiem Khynnah ka Hima Nongkhlaw, u Dr. K M Syiemlieh, ha ryngkat ka jingïadon lang u Myntri ka Hima Mylliem, u Myntri Kharlukhi, u President Rangbah ka HYC u Bah Roykupar Synrem, u President barim u Bah Robert June Kharjahrin, ki nongïalam ka seng kmie ryngkat bad ki dkhot ka seng, ki longkmie longkpa haduh ki khun samla. Haba ai jingkren ha kane ka sngi, u Syiem Khynnah u la ong ruh ba une u mot jong u Tirot Sing un ïaisah bad ma ngi ngin sa leit noh. U la ïathuh ruh ba u Tirot Sing u dei u Syiem ba 10 na pdeng ki Syiem hapoh ka Hima Nongkhlaw. La pynlong ruh ïa ka jingbuh syntiew da ki dkhot ka seng bad kiwei kiwei de ha khmat u motdur u Tirot Sing. Ban synshar laitluid napoh ka byndih ïa la ka jong ka ri ka hima kaba ïeit ka jong u. Dur shaphrang! Sipai ka ri! Dur shaphrang! Sipai ka ri! Dur shaphrang! Sipai ka ri! Im slem! HYC! Im slem! HYC! Im slem! HYC! Im kyrteng sah ka nam! Tirot Sing! Im kyrteng sah ka nam! Tirot Sing! Bor Saibor. Kumjuh ruh President jong ka HYC, i Bah Roykupar Synrem, i la ai ban pynwandur kat kane ka rynïeng ka jong u Syiem Tirot Sing, u Syiem ka Hima Nongkhlaw. Don bok. Une u mot un ïaisah, hynrei ma ngi ngin sa leit noh. Bad kaei kaba ka Council ka la leh ha kane ka sngi ka long ka jingsah jingkynmaw ïa ka lawei. Te kumta ha ka jingshisha kane ka sngi ngi la dei ban ïawan sakhi lang ryngkat bad ki dkhot kiba pher bapher jong ki Synjuk Syiem Khasi. Te hynrei don kiba lait, don kiba ym lait, ki bun la ki program. Te ngan pynpaw ka jingsngewnguh na ka bynta u Syiem jong ka Hima Mylliem la phah lyngba jong i Myntri Kharlukhi ban ïadon lang. Khublei shibun eh Myntri ïa ka jingdon lang ka jong phi ruh ha kane ka por. Ban ym slem nga wanrah tang ka jingkhublei kitbok kitrwiang ïa u President, Secretary bad ki nongtrei, ki dkhot kiba pher bapher jong ka HYC kiba la shim ïa ka sienjam kaba nyngkong eh ban tei ïa ka nam ka burom jong ki riewshlur kiba naduh ka snem 1829 ki la ïeng na ka bynta ban pyllaitluid ïa ka ri ka jong ngi na ka kti jong ka jingshah thombor jong ka sorkar ka phareng kaba la pynkheiñ ïa ki kyndon ki jingïateh hapdeng ka hima u Tirot Sing bad ki. Kane ka la pynlong ïa ka jingbitar na ka bynta ban shim ïa ka sienjam ban ïeng ïaleh pyrshah. Kane ka jingshlur ka jong u ka long ka nuksa ka matti, kam shym la kut tang ha u, hynrei ka long ka matti ka nuksa na ka bynta jong ngi kiba dang im. Bad kan ïai long ruh na ka bynta ka lawei jong ki khun ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Ngi ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa ka HYC kaba la shim ïa kane ka bynta ka sienjam ban khlem kheiñ ïa ka jinglut ka jingsem ban pyndep ïa ka thong ka jong ki. Kumba nga ïai ong, nga ïai ban ba kane ka sngi kam dei tang ka jingsah jingkynmaw ïa ka sngi ïap ka jong u ha ka hima ka jong ngi, ka la dap ruh 500 snem naduh ba la seng ïa ka da kita ki phra lyngdoh. Ha kaba ka la kylla long ka Hima 1448 haba ka hadien ba la pynïasoh sa ki 14 tylli ki raid. Jong 1448 bad hadien kita ka la kylla long ka Hima Nongkhlaw. Ha kaba nyngkong phareng u ong ïa ka Hima Nongkhlaw, u jer ïa ka hima, u ong, O Syiemlieh, ka hima jong ki Syiemlieh. Namar ba la synshar nyngkong eh ïa kane ka hima na ka kpoh jong ki syiem kiba la wan nyngkong, u shah jer. Bad hadien kata ter ter u Tirot Sing u dei u syiem uba 10 na kane ka jait rukom ka jong ngi. 90 ka jingïap ka jong Tirot Sing, ha kaba u la shah ïap ha ïing byndi ha Dhaka, haba ka Government of India ruh ka la leh shitom ban tei u statue dang mynshem snem ngi la plie mo. Dei Bah Raphael hi ba la design, la shna ïa u mot ha Dhaka. Hynrei sniewbok ka jingïakhih ha Bangla la pynjulor ïa u statue bad ïa ka ïing jong ka India hangtei. Hynrei la julor hangtei, ngi la ïoh da ba thymmai hangne. Khublei shibun eh Bah Raphael. Ngin sa nang ïakynduh na ka por sha ka por. Nga wanrah ka khubor, ka message na ka liang ka hima ïa phi ka seng. Ba to nang trei katba phi dang shah kynnoh. Nga la thoh ruh ïa kawei ka poetry. Trei katba phi dang shah kynnoh. Da phi shah kano kano ruh ka jingkren kam dei ba phin pynphai nia. Trei ïa la ka jong ka kam, pyndep ïa la ka jong ka kamram, bad kita ki dak kiba phi phin buh kin sa sah jingkynmaw. Kumba u Paiem Tirot Sing u la leh 190 snem, ka dang ïai sah kynmaw ha ngi haduh kine ki sngi. Nga kyrmen skhem ka jingtrei shitom ka jong phi, ka jingshlur ka jong phi kum ki samla hapoh ka jingïalam jong President. Nga kyrmen skhem ba ka ri Khasi ka jong ngi kan sa paw biang sa shisien bad kan wanrah ïa ka burom ka nam na ka bynta ka jaitbynriew Khasi jong ngi hi baroh kawei. Kum ka dak ka jingsngewburom ïa une u khlawait jong ka jaitbynriew ba la len lade, ba la phah la ka jong ka jingim, ba la ong ba bha ban ïap kum u syiem ba laitluid ban ïa kaba im kum uta u syiem mraw. Ka dei kata ka khubor kaba 190 tylli ki snem ki la ïaid naduh ba u la khlad hapoh ïing byndi. Dei ka mynsiem jingïaleh, kata ka message lane ka khubor, ka jingai mynsiem ïa ngi kum ki khun samla ka dang ïai bteng. Bad ka dei kata kaba pynlong lehse ïa ngi uwei pa uwei ba ngin wan ban wan ban rakhe ban ai burom ïa kane ka sngi. Te nga sngew ba ai ba ym dei ba ngin rakhe tang ïa kane ka 190 snem, da ka jingkynmaw ïa ki riewkhraw jong ka jaitbynriew kan nang ïai bteng nangne shakhmat ruh, ba khnang ba ngin long kata ka jaitbynriew kaba khih kaba ksat bad kaba ïai ïai leh nangne shakhmat.